bangan ciyo MLA lani bagi taki MLA ke bangi penjab bagi nyok banit long minister ringi kuak ru bagi dalet hapo assembly bagi dia mat ye kini ki jing kinda ra kinda kren kinda tai kini ki jing ki bakum ka jela baka jaj benriu hi barok ko ingi kendo barang ini ki sti pemerintah kat bangi pai syaka ladangi pai syaka ni ka sansnem hakabaka sarkar NPP ke belalam kemat ke NPP ngida yu i shisha ya ka jing nyon ka jing sha yu roj ka jing sha ban ben ba ka jing sha te mrau jong ki pajba on tang ha mau shindut constituency henry habaro ka jela ban habaro ka wei ka rikasi ban nadu ba ka ni ka sarkar kala shim ya ka bor sensyar pinum la pidai ban pin mau pimdai ban klet ya ka ei ki jing dia ki belajia baro menta ki sansnem ka jing dia ka pensa jing ken mau ka ba lajia hang te po sorsilom ha ka bala ka dan ka tu jing ki karmator ha ka ba ki kun samla ki parado parasnam jong ajong pi ki ka tu ko por kari ka sarkar ha ka jaka ba kan ne ai ban them me ka tu jing ki ka pha ban bom ban tia de ki kun samla jong ki badai ni seng bhalang bapher kat ba ya umender sisi uba syong hang tay hak petengyo bari ka donot jo ka sorsilok ai jinga da ban da ki sipai hak ba habitu ki por darang ibot banyad lenti lingba nang tunat hematoru nimla banyad om syu tang do kulit pen up da ki sipai ban ai jinga da ya umender sisi rida piu I ya ka jingja pada ka belajia haki kaput mendai tang mentan nado mensyuaru naga por sekapor ki kun ki parado parasnam ki kun jong briu nyutrep ki sya penterha ki sya yurot ya ka hok ka jong ki sya le donbor haki kaput haki bordar kadai ganit ki ju ki sarkar ki mla banbu tang ka police outpost tang mensyamsem POE kuno bagi parado parasnam jong ajong pi san teli ki mensim ki haban kelonyap penjawi la ka jong ka snam ha ka tu ka jingja ka bajia po mukro henry ka basusi ka lomba kani ka sarkar ka bomdan not ka bomdan sang ka bomdan jing perkhat na ka benta ki kun ka briu nyautrep penban ka perkhat yo mender sisi ka penku por yo mender sisi ka ai jingya da yo mender sisi ubo 1.8 hang ni hari jongi bikin mau bagi seng balang baper kita naga sarkar ya ka ILP open bid ya ki seng balang jongi bahoy baron ru bawat ngila menjur ngila yasan bangin ai kata ka ILP kendai hadu menta dadang sa kumju 4 poi shano bilaban keliyang ka ai kata ka ILP bajba pihapan sauto ka ILP kadai ka kerdop pan khang ya ka jingrong jong mender sisni ubawan banrong kat baman ha kani gari ka jongi ubordar ubambiang jong kani gari ka jongi yo banrong kat baman ong umay hoping lada kani ka jela ka jongi ngin pen scam banumrong mender sisni ngidon kam ya ka kerdop ka bascam baki kenro ka bascam baka ILP kadai kata ka kerdop baki ki kenro ka bascam kidai bangin penda yo put usam review hapo ka jingsen sha jong ka lam kemat jom ke NPP kay ka balajia kisau sarong bagi yo ban pendai yang tau put usam kata ka give and take policy ka badan tang ka give ladi tang ka ai sya ka asam tang ka jingdo nong mdan take ai ka miglaya mdan jingyo nong ai ka miglaya ki jaka ki badai hok jong ka jela miglaya la syu yo ai ka asam banga juang bakari jongi ka red hado kata lada piya ta ka kali pinmi na kawai ka khat bordar jong ka ri jongi sya kawai ka bordar kan simpor le si tang nyo kanta persyang syong kali napo syalang let kepada ka bordar baka Garo Hills let syadu sa Janja Hills kan simpor tang nyo kanta mi napo atia bari kepada ka bordar baka Garo Hills biang ya syadu sa tay sya po mungkin po sya tagi khat bordar jong ka Janja Hills kan simpor biang tanggata bateri jongi ka rit shitro hado kata mereka ka basausi kalongba tapi let nani pinpoy yang tiap bernihat uasam man kasni udang kentur pot suki pasuki haga bapau bat haga basyai batan selamayu lada kum gini ginong mi khmat ngiyo apo assembly kibam kuslai kibam matla khmat kibam kelot kishkor ka por election ki padya yung thalit ujongki ki benya ka party HSPDP hana baka perta itri tang shisien sansnem ngang ipi ki benya ka party HSPDP mangi perta itri tang shisien sansnem san bro san teliki snem unong yalam jong ni ka party hadin ba umden syuru
kidang dan giwe gibami kibadang yai pensyai show pajba hoy ngimyolat barosan snem bangin lej banyang hakirensan namarkam day karupam ray day tang hakipor election bangi yo ikirensan bangin perta bangin lompat ba kumni namar kata ngihab banyeng kan penken mau si penken mau yaw pajba hakipor election henrengin le kumno kum ka party ka barit ka PPO ka party ka barit ka party ka baria hakabagi job si job kinong mikmat nagari ka party kishat si shat kala berbitep pajba balai kishat kala namar kinong rim jong kani ka party ki ethan ye kini ki beri ka bagwan mentoy bakine kani ka party ringang ngets kam barit da pipoy si kathom kai baka party ka angnut kai ka issue ka dono jo ka party HSPDP hinra pinyatay hantay po assembly